Try pi baro ki breo ki jong oblay. Kakti ka jong oblay ko ong naga art matila nong ka balay do kar bakan reo. Baka jing to baro kalong bala persat masim do oblay. Baka kalong ka bamento ya ka jing hikay, ya ka jing steng, ya ka jing penbet, ya ka jing pemlin ka baha ka hok. Kenang ba obreo jong oblay unlong oba janay. Bat ngitim ba ya obreo ban long janay ka dan kam ban tip ya kaktien ka jong oblay. Day tang habangi dat tip ya kaktien ka jong oblay ngi pule ka. Bat ngi emru kat kum kabala ho ha kaktien ka jong oblay. Ba ngi yo ban le chakata ka jing long janay ha utrai kan. Bat ngi ay ngo yo oblay ba kini kita yo bala let. Ngila yo ban penlong ikini ka Bible quiz. Bat ngis ngo comment eru ba ngi yo isi sha leng ba ki comments ki jong pi ba pilayat ho pi ong ba kum no wala da pi kami yo ban dan bentalam hang tu hapar ba le Bible quiz. Hande wat haba fi ya pedru pila shem benta na ka ba pet ya ka Bible quiz. Ba ngis ngo comment ba ngi da yo isi sha ba pilong ki breo ki ba wa de kaktien ka jong oblay. Pilong ki breo ki ba tngan ya kaktien ka jong oblay ki ba trang ya ka ban tip shushu ka kaktien ka jong oblay. Ba ngi das ngo shishay kini baro ki bala shem benta ha ka Bible quiz. Ba ngi yo ba kumno ba kiru ki da treshi tom ki da minot ya ka ban pule kaktien ka jong oblay. Ba kin yo ban shem benta lam haka. Ba oblay tang ba kin shia shong hang tu ban shem benta hande ki da donru kata ka jing tmu ba kin job bakin la panjubab kawai ka jingkeli. Bat ngi das ngo komen nam ta jongki bat nam ta jong piru kumjo. Bat hoon hakini ki tayo ki walet kila don ru ki jingkeli ka ba kita ki nong shimbenta ki kimshim la banjubab. Wat kita ki bla don kat bat ngiru ki kimshim la banjubab. Handai nganget haba pi pila yo kita ki jingkeli le se don na pedeng jong pi ong banga ngatep ya ka jubab. Handai pi kimshim la yo kalat banya jubab lang hangta. Bat hakatu ka por haba ngila yo kini ki jingkeli ngila yo ong ru bangin sa ya thupat ya ka jubab jong kita ki jingkeli baro. Bat ngada yu ishisha baka mesin ko jong pi kada kendek shisha ban tip ya ki jubab jong kita ki jingkeli. Bat hakani ka por ngin le ya ka ban jubab pat ya kita ki jingkeli ki basa hei bang kemshim la yo ya ka jubab. Handai shopping ngin le ikata kap diang sngobai pi sa shisin pat hakani ka poru hei bangin yo biang sa ka wai pat ka Bible quiz hei bangi don kini kinong shimenta baro ki balaya lumlang ya ka ban jubab ya kini ki jingkeli. Bat tu ngile ban pet Kak nu kini kila ya pan krek ya la de na ka bentakan ni ka Bible quiz. De ngin ya up shipor shopping in late ban jubab bi kita ki jingkeli ka bang kemshim la yo ban jubab hakini kita yo ki bala let. Kenang ba ndang la ya snap shay kini. Ya kini ki jingkeli ki bangin yo ba ki jubab ka ba ki kin jubab ngin sayawan pai biang pat shipor pin ya ne ban ngi ban snap ban pet ha ka ni ka por ya ka ni ka Bible quiz. Teka round 1, teka jingkeli ke baning kong du, jangka round 1 na ke benta ka team Joshua. Pinhak ban batai, ya kata ka jingja, hei ba ublay uyo bat ka Bible ka ong ba ublay ukela ka bamut. Ngin pas ya ka team David, menu ublay ulakela ka bamut. Time's up. Team Esther. Hakaching yasa chong unawa. Hakaching yasa chong unawa na mal ublay usham ya kaching hok chong unawa. Kum tau ublay ukala bamud ban penchot no ikibreu. To. Pass Shaka team Daniel. Time's up. Tekidon ki jingkeli ken mau na duka ba ningkong bangis dang ya ka quiz. Kila don ki jingkeli bang ala keli ba kamshim lala ban jubab manu ru te ngila save kita ki jingkeli. Te ikani ru nganum pat jubab ngin sa jubab pat hakabakut. Te no points namda Joshua tingin le pat Shaka team David. Team David kani ka jingkeli namta jongpi. Ublay utim yano ba lada unrep ka kendo kanum seiso. Ublay utim yano pinaban ay kerteng jong uni obreu
Yau ba ublay utim balada urep. Kakandaw kanom seiso. Kan. Yau kan. Tingnan siya apti kata kadai ka jubab. 10 points ya team David. Tingin lipat mentas ka team Esther. Team Esther ka jingkli yapi kadai. Day yano ba ublay ningkong ukang banbam snam. Haka Bible la hikayengi ba ngimday banbam snam. Kun Israel. Yakun Israel. 4 day. Team Daniel. Kau akan jawab. Come on, Team Daniel. Yano ublay ukang yakaban bam nakataga do kabadangsa kasnam kabatho bakang banbam snam. Time's up. Last slam air. Team Joshua. Time's up. Team David. Team David. Moses. Yau. Moses. Moses. Ngaladap ay hint lupa kini baro kini na na Genesis. Baru Moses 4K ha Genesis. Audience? Audience we got one jawab? Done? Okay, done. Done. Noah. Yau? Noah. Yau? Noah. Noah. The baning kong tingin na stopti. Baning kong you blay baula kang day yau Noah. Bat kani kadai hadin bakata ka jingshlay ka kala sange ba ublay u ailat biangpat ya ka jingem bakan roy haganika pertay. Next ka jingkali kadai ya team Daniel. Team Daniel. Yano lakon ukpa jong baro ki banang bantem ya ka bina bat ka besi. Lada pim ngau tu mo ka bina ba ka besi ka bemot haka tin pareng ko ong flute ani ki kita ki jingput bat ki harp ngila ru ban ong haka we ka kentin mo ya kala ong ru tinga ngau kemen ilam iyeng na mar ya ka ni la khot ru the father of musician ani father of musical instrument David. Ya David. 4 day lam. Hoi unang bantem henry ken mau ngidang don haka kitab ka ba? Ningkong. Ta. Team Joshua. Yo asap. Yau? Asap. Asap. Sorry 4 day. Team David. David? Ya. Ta. Team Esther? No. Ta. Naki audience? Isaac. Nongthymmai. Yanu lakot ukpa jongki. Jobal. Yau? Jobal. Jobal. Tagi na stafti namta Isaac. Yau Jobal. Yau Jobal lakot ru ukpa jong Nongthymmai. Lani jong kini kitiar tem. Jingkali ka baar jong kanika first round kabak khadu namta Joshua namta ka first round. Jingkali yupi kadai yanupat lakhot unong be marat ubakraw. Ya kani ngi jupuli bha ba ngi jios ngau bhash pangkata yanu laju khot unong be marat ubakraw. Ngi jios ngau bha kani ka kerteng Usa. Samson. Usa.
Isan. Israel. Isan. Iso. Oh, Iso. 4 day 8 Iso. Nimrod. Nimrod. 5 points namtaka team David. Ya Nimrod kan mau bah po Genesis laju. Kan mau bah ka kerteng ka jong badai nong be merat bakrau. Hakmat utrai ka boong. Ka jingkelipat ka team David. Pihaban batai ya ka kerteng jong kanika jaka. Hei ba blay ningkong u Yeshem ba Abraham. Ba 4 day kerteng Abraham nang khot di Abraham. Beersheba. Beersheba 4 day. Team Esther. Hakari ul Joki Kaldi. 4 day. Team Daniel. Tikila keranga akli. Joshua. Tikila keranga. Tapi kata ka jingkeliru ngan save. Ngin saya tepat dia kata ka jubab. Next ka jingkeli ka day namta. Team Esther. Team Esther pinhab ban yathu ba hangnu angel utrai uwan ban Yeshem ya ka Hagar. Time's up, Team Daniel. Ini Team Joshua, pikwa ban jubab. Hang nu angel utrai uwan ban Yeshem ya ka Hagar. Team David? No. Audience? Hakapor ba kadang seliang Kadai, Eric, kadai, pilaban batai kambasyo. Ningkong kamdan hang ta Andre. Hakapor ba katiak angel ban pau hang ta. Dan bakwa ban yarab ye Eric? Dan okay. Riklau bersebah. Ha? Riklau bersebah. Hari Klau bersifat tu yang syakti namta baru arngot kabadai kataka jubab. Tika jingkeli kaba kadu pak jong ka round 1 in penkut ha ka team Daniel. Ka jingkeli jong pi pat kadai. Ka Sarah. Ka kha ya Ishak hakarta ka bakatnu. Ya kani rubun sing ijupulie bakum nu angel uwan baniet hu ik ka bansa ja hau Abraham Henry ka Sarah kam shimla sngola ban nged namar hang tu la batai ya karta namar kalakot hakata karta maka ko ong kamla shuban ai kun yu Abraham tika dei hakarta ka bakat nu Kendai po. hakarta ka ba kendai po. Congratulations team Daniel syabakan kut ka round 1 pilayo 10 points. Kadai hakarta ka ba kendai po ba ublay uong bakasara kansa pun kun bat kan kaya Ishak. Tekani kadika round 1 hey ba haka round 1 tengin ajta puti namta ka team David. Team David kabalayo khatsan point. Team Daniel Shah bakan kut ka round mo si po point ki yo. Bat nganget team Esther bat team Joshua ka badang 1 part kini ki round pinsay yo. Tingili ka round 2 ha kani ka por. Round 2 part ngani ban sedang naka team David. Team David kani ka jingkeli na ka banta jong pi. Kani part ka round 2 ka day ngin kli syapang ki ban ningkong. Mo ki ban ningkong ha ka Bible. Jingkeli kadai manu pinhaban ai kerteng jong uni ubreu uban ningkong ubala thau ya kanong ba. Manu bala thau ya kanong ba ningkong ha ka Bible. Kan. Kan. Tingin na stop team ta team David. 10 points team David. Ubreu uban ningkong ha ka Bible kan mau
Naba di ublay ulabu yo ubriu baning kong hakata ka kper bar hadin kata ulayo ban mino hanrei ukamshim la thaw ya kanu kanu ka nong ba de ukan bala batay haka Bible haka lenong ka basaw jong ka Genesis ba ula thaw ya kanika nong ba baning kong haka Bible jingkeli nam ta ka team Esther pinaban ay kerteng ubaning kong haka Bible ya ubala tip kum u lingdo. Ulingdo ubaning kong haka Bible. Ulingdo ubaning kong haka Bible. Aran. Aaron empat day. Shwa Aaron ru ladan uni uwe uni lingdo. Team Daniel. Manu badai ulingdo ubaning kong. Team Joshua. Team David. Abimelech. Abimelech 4 day. Audience. Tangan ay piba. Melchizedek. Ulingdo baning kong do uday Melchizedek. Kan mau Abraham ulay ay. Ya kataka jing ay ka jong ukoy na shponing kong de yanu ya uni uwe lingdo ubadey Melchizedek. Jing keli kabaning kong ya ka team Daniel pinaban ay ya kerteng jong uni ubriu ubalas ho ya ka shithi kabaning kong do. Ngatrangin lebih direct team Joshua ko aban jubab. Kerna team David. Team David. Team Esther. Paul. Upol utho bone ki shithi henrei umdei uban ningkong. Kataru kalong very interesting. Sa jubab ipi kata ka jubab. Ngin lej para kaninga Porsha ka team Joshua. Team Joshua pinaban ay kerteng jo uni ubriu ubadi uban ningkong do haka Bible uba di buat. Noah. Noah 10 points namta team Joshua. Ningkong haka Bible ngisem ubadi hadu banda buat uday hiu Noah. Jingkeli namta ka team David pat. Pila ban shim kerteng lani ban batay. Ba ningkong haka Bible day mano ba la shim wai kpo. Abraham ya Hagar. Abraham ya ka Hagar. Correct. 10 points team David. Namar ningkong kay ka ba pertay menta mo ka start science ko ang ba lada ka breu kamla ban ka kun kamla ban pun kala ban shushim wai kay ka bangingi jukot ya ka surrogate sila ni surrogate mother. Henry kata haka Bible adep don lupa. Mo padan kentien ka padan kerteng ka hanila ju don lupa la juja ka ka Sarah ka ba payo Abraham. Sya ka Hagar. Kajingkeli na kabanta ka team Esther. Team Esther pinhaban batay ba day manu haka Bible ningkong do ba la pendon kam ya ka pulpit ding. Pins ngau su balengi hapo jing syakri ngi judon ya kini ki pulpit. Na ba kani kala day na do ka por ka jong kini ki bri ki jong ublay na do ka ba meningkong hi bakila pendon kam shwa bakila don ya kinu ki jing syakri ke jongki kila pendon kam ya ka pulpit ding. Manu uday uta ubala pendon kam ya ka pulpit ding. Team Daniel. Manu ningkong haka Bible la pendon kam ya ka pulpit ding. Pingi haban tip ya kata, balengi judon iki pulpit.
Team Joshua. Noah. Noah. 4 day. Team David. Okay, pas nak. Tahu. Ngai kata ru kadai ke bathamai bat pis ngolengok ngai ki dur ki balengok mah bang kali kata ka jingkeli te ya kata ru let me keep it a suspense mah ngan sa reveal ya kata hadin ka jingkeli nam ta ka team Daniel kani ka jingkeli nam ta jongpi ha ka Bible de yano ningkong e ba la kum ka mut bala la syate de yano haka Bible ningkong e bala sya te. Team Joshua. Yo Samson. Ya u? Samson em 4 day. Shwa yu Samson ru la dan bala sya te. Dang kwa ban change? Ishak. Ya u? Ishak. Lengba ukpa hi ujong u Abraham. Kajingkeli pat na kabanta team Joshua. Kani kadi ka ba? Kadu jong kani ka round 2. Nganget film pat ju yo sngow kata. Handai kan long ka jingtip nam ta jong iwe pi iwe ba yo sngow. Pinaban batay ha ka Bible bala tho syapang uni ubreu uba pendon kam da ka kti ka diang. Badia kanila thobet bet haka Bible ba uday uba kadiang. Namar haka English translation ko ong left-handed, but haka kasi ko ong uba kadiang. Kamut uba tray bet lani utho uba pendon kam utray bet haka ketika diang. But yau ni ubriuru baling idon kam mantep. Iso. Iso 4 day. Team David. Ya uni ubreru ublay upendon kam. Kumba upendon kam. Ya kiway pat kishakri ki jong ukum ya Moses ban pelai ki kon Israel. Ya uru la pendon kam lang ba ublay hi. Haba ki kon Israel kila lenyar kila yam hakma jong ublay. Ublay upa da uni. Gideon. Ya u? Gideon. Em 4 day. Team Esther. Joshua. Em. Daniel. Team Daniel. Naki audience? Okay, tolong. Aaron. Em. Ki audience dan mako awan jubab manu badai haka Bible ubadai penon kam ketika diang. Okay, ngidon chatay. Uday Ihud. Tingin na aja tapti. Yau Ihud ru upin syapang jong na ka kitab nong bisha le nong ka balai dekot ka ba katsan la mention behang tu ba uday uba kadiang. Kamut left-handed. But uday mau ubalet ban don ka bentai ka ban pelat em yaki Israel. But kani kadika round 2. Tehaka round 2 ngishem ba team David kalayo arpo point tingin aja tapti. Team Joshua menta kala don ha katsan point. But ka team Daniel pat kadang sahi haka shipo point. Te kabas ngosi kalong kubangi juyat ben haka tayo ko banding kong bangi ngile kita ki bam yo kinu kini ki point. Kinhaban, let no sya jaka jongki. Tingin na isap tinam taka team Esther. Ya kani ka round 3 pat mentang. Pinyo ikini. Toga kerteng jongka team jong pi syajrong. Bat sa to iki jubab pat. Bat pinyo tang lai minute. Ban pendep ya ka. Jing to jong pi la nega jubab. Bat kumbangi jule. Kat baki ki to. Pi pat ki audience pin yoban jubab ki dan kini ki jingkeli. Tesngap ha kani ka diga jingkeli nam ta jong pi. Wah. Tendang ala akut ka jingkeli hapo lai minute pi ha ban tho ki kerteng jong ki
prophet ki bakrau bat ki barit. Starts time. Jingkeli na kabantaki audience pat ngap ha. Ngau ha ki batep ya ka juba pin yeng bat ban shem ya ka microphone. Ka jingkeli nam ta jong pi ka day. Pinha ban ai kerteng jong ubreu uba haka Bible atho badai uba lingkot. Karen yang. Sakayos. Usakayos udah ubreu uba lingkot ka renyeng. Mentapat ka jingkeli ka baar ka day. Pinhaban batay pat. Ya ka kerteng. Jong ubreu. Bahaga Bible latho. Uday uba. Jrong tam haka renyeng. Sim sol. Usim. Sol. Sol. Usim sol uday uba jrong. Handray kam jrong shushu yu sol ru uday u. Golayat. Handray dang don pat ubreu uba kam jrong shushu ru ban ya u. Golayat yau bala atho haka Bible. La batay yaka jing jrong karenyeng ka jong u. To. Ngatry. Kataru ka jingkeli ka ba. Sngotanan ba? Bantip ba don. Da uway pat uba kam jrong ban ya u. Golayat. Ngan sa ay pi ka ni ka jubab. Hadin. Tekat baki kidang thoa. Ngan ay lat shushu ipi. Bapin jubab. Te menu balaban batay. Ba ujisu. Men ba u syakri. Keleng. Ki nong ba nong red ulen. Handray pinaban ay kerteng jong kanika. Kalaban de ka nong ba lani ka nong red. Hei ba ujisu. Ula syakri. Bun do. Capernaum. Ha? Ha, Capernaum. Capernaum. Okey, to 4 day. Ta. Ka kerteng kadai ka Galilaya. Ten ajrap tinam ta Isaac. And time's up. Daniel ngopafin lum no kiniki jubab ki jongki. But kat ki jubab ki badai pinyo she point ya kita. Tekat ba kidang yaken, yaki points ki jongpi yaka round 3. Nginlet no pat banle yaka round 4. Kaban decide pat manu na pilay ngun. Ani lightly ki team banle syaka final hau ni tayo ban 1. Round 4. Ngin sedang mentapat naga team Daniel. Round 4 kadai pinhaban ai ka jingun jong kiniki kerteng. Mo. Kamut ayu. Namar yakini ki kerteng la ai ru yaki jingmut haka Bible. Mo la ai bet. Habala khot kerteng la ai ru yaka jingmut jong kini. Kabaningkong. Pihaban ai jingmut jong kani ka kentien boong. Bir lahai roy. Ngan ai hin tipi. Kani kadika jaka hei ba. Uangel ublay uwan ban Shem ya kahagar. Temeneng ila de biyo mo hangnu la wan Shem ya kahagar. Bat hangta la khot kerteng ya kaka bir lahai roy. Kabamut ayu. Joshua. Team David. Taki audience. Dan aku awan jubab. Mut iyu. Lahai roy. Kani ketiga jaka. Hei ba meneng ila yo jubab mo. Na Eric ba din iklur. Ba kadi kapukri kadi ka riklau. Handai hangta haba uniu angel uwan pau. Haka hagar. Kadi ka hagar kabala khot kerteng ya kata ka jaka kabir laharoy. Ta. Ya kataru pinsatip. Tingin lipat ka jingkeli ka baar. Syaka tim Joshua. Pihaban ay jingmut. Jong ka kerteng Abraham. De ublay bala khot yu Abram. U Abraham. Balay. Kay ka jingmut.
ka kerteng u Abraham. Wa ublay uong anam kot syo eme u Abram, handai in kot no eme u Abraham. Kepa jeng kijat benreu. Kepa je kijat benreu. 10 points nam ta ka team Joshua. Namar ya u Abraham la ong ru. Kumba menengi laya tim baya u jabal la kot father of musical instrument. Kumta ya u Abraham la kot ru u father of nation. Kau mut hakaktin kasih pat koong ukpa jongki jat benreu babun beleng. Ta. Kejing keli nak benta ka team David. Team David pihak ban yo tu lani ban batai ya ka jingmut jong ka kerteng Ishmael. Kun u Abraham na ka Hagar u Ishmael. Bala ai dublay. Bala ai dublay. Padai. Team Daniel, kau akan cuba? Basatar. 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 Oh, u Ishmael ulong shisau basatar. Kata ri jinglong jong u Ishmael, handai ka jingkeli kadeka jingmut. Kadai lam ulong u basatar, handai ka jingmut jong ka kerteng. Jingmut Ishmael. Kun u Abraham naka Hagar. Audience? Naba ublay la asya skor jing sengaja jenjar jonga. Ublay usha skor eka jing snow jonga. Lani ka badeka jing jenjar. Jingkeli na ka benta ka team Daniel. Namta team Daniel? Pihak ban batai ya ka jingmut habak ong El Bethel. Ngan ai hint biang ipi. Kadai hei ba u Jacob ru. Ula khot ya kanika jaka ka El Bethel. Kumba Beersheba ladai ka Hagar bala ai kerteng ya ka. Kumta ya kani ka jaka ru la khot El Bethel lengba u Jacob. Balai ula khot ya ka El Bethel. Team Joshua? Kayang jong try. Kaying jong utray 5 points namta team Joshua. Kin mau be hamana ki kentien bad ong El. Ada El kabumut El mut ublay. The El Bethel Bethel mut ying. Kani kadai ka ying u try lani ka ying u blay. Kajing kelipat namta ka team Joshua. Pihak ban ai jingmut jong ka kerteng Jisu mut ayu Nongkhryiem. Jisu ka mut Nongkhryiem. Ban ngan ai fi ka weka bonus kanika 1 na ka team Joshua balai namar Hakatesmen kabarim, kani ka kerteng Jisu, kadai lakot Joshua. Namar Joshua, kabamut hi, ublay uba, penim, hei bahakatesmen kabatamay pat lakot uu Jisu. 10 points, namta ka team Joshua. Teka jingkali kabakado pat menta, yaka team David. Kajingmut, Bethlehem. Ya Jisu lakha ha Bethlehem. Balay namar habadaong Bethlehem kadan ka jingmut but ya ka jingmut jong ka Bethlehem u Jisu ruong ngade uta. Tingala ai hin tepi daong Bethlehem ka bamut. Time's up, Daniel. Joshua. Ngade usia. Ngade usia. Audience? Okay, tangin paju ya ai naki
Kru tengin siem jubab naki kru. House of Bread. Daong Bethlehem kemut ka ying pu. Ani House of Bread. Bangala ai hen te pi. Hayones kan ma uji suong nga ngalong utaw kpu ka jing im. But Bethlehem day na markata uji su lakha ha Bethlehem. The round 3 day tangka team Joshua kabalayo points. Mentapat ngini ban pej manu ban lej syaka final tayo banwan na kiniki lightly ki team. Naka round 3 hai ba pihak ban tho kerteng jongki nong yu thu lupa. Joshua plus 3. Nangta team Daniel son. But babun du bayok bantho deka team David hadu kat lightly. But kalong kabasyay kadaringi ba kabajob hakanika tayo pat deka team David. Tingin na stop team taka team David. Inajing top team taka team Daniel kat sun point pilawan lej jaka jongpi. Inajing top team taka team Joshua sau po live point kiyo pilawan lej jaka shong jongpi. Kini pat kiban lej shaka final lashim tayo. Nganget hakaniga poru pila yo ma jingker ku babun haba pila shashkor pila shembenta na eba pipi don hakaniga Bible quiz pila yo ki bun ki jingkeli hakaniga por. Bad menta pat ngiwan shaka benta ban lej ban jubab iki tu ki jingkeli ki bangi kemshim la jubab hakini kita yo ki bala lej. Baranget pila ya up shisha pila ya trang shisha ya kaban yo ka jubab na mangada yo I shisha ba pila kwa bandan ban yathu bandan ban batai bandan ban jubab kini ki jingkeli namar kat bangi dang roy ha ka ktien ka jong oblay kat bangi dang tip ya ka ktien ka jong oblay kat tangis ngothu ka long shisha ka jingker ku nam ta jungi iwe pi iwe na ba utrahi uong ba ulong kata ka ktien but ban tip ka ktien ka jong oblay ka mod ban tip ban ithu ya oblay utrai jungi ubadeu Jesus Christ. Hari kini kita yuki balalet ngila sedang kini ke Bible quiz. Bat ngila sedang baik dah kita ki kitab ha ka Bible. Ngila ya pet kan ko kitab ka ba. Jrong tam hoi kla dan ha padeng jungi ki balai jubab. Dapat day na ki sam hoi ke sam ka ba dan shis pa san potli ki lenong. Henry kini ngim ya khot e bakadika kitab namar ba kadika jingroi. Adangi pet pat syapang ka kitab ngin syam ha ka Bible ka kitab ka bajrong tam penshem gande ka kitab o Isaiah badan hadu henreu po henreu teliki lenong dan ru ki shithi namai ka Bible apya ru haki kitab haki jingruai bat haki shithi ki gospel kum tangin syampat ka balengkot tam du ru ka bangila yo ban keli haki ni ki Bible quiz ke balalet na pedengi shithi pat ka badai ka ar Yohanes. Ngilai ban juba pat ki wei pat sa ki jingkeli ke baning kong du ke bangila yo ban keli hei ba khamshim ladan ba juba ke badai ka kerteng ke ba lengkot tam ha ka Bible. Manu balayo ya ka kerteng ke ba lengkot tam ha ka Bible. Hoon ladangi shim kerteng ha ka ktin kasi badantang atli kidak ke badai ka im baladan bala juba na pedeng jongi. Henry lain na ka im penshem kidang don kiweiru ki badon ya ka kerteng ka ba lengkot tam ha ka Bible. But penshem ki kende ka kerteng uer penshem na ka kitab Genesis lenong ka balai popra dekot bah nyo uta ude ukun meningkong jong ujuda. Penshem ru ka kerteng ka ba penshem na ka kitab meningkong Chronicle lenong ka bah nyo. Penshem ru ka kerteng ka ba lengkot tam tang ardak badai uok kata nak jingkain lenong ba arpaway sa kaway ru ka kerteng ka balengkot tam badantang ardak day so ya kata pat pensyam na ar kisim lenong ka bakat nyo bat ka bakat do pat kadi ka kerteng uuz
Bafin Shem haka kitab Genesis lenong kaba shipau. Dia kata kalau dia ka jubab, kaba dia ka kerteng, kaba lengkot tam haka Bible. Ka jing kelipat kaba ar, ka dia ka kerteng jong uni ubreu, ubala lengkot tam haka pertei. Kat kum ka jing tho, lani ka jing batai. Lada fin kan mau haka keting ka jong ublei la batai kita ki jing hiar pateng, bat la batai, bat la airu, ya kata karta baki kila Henry fin Shem ka bas ngotanat ka longkum ni, ba haka Bible, haka ni ka jing hiar pateng, bala batai ki kerteng, fin Shem haka Genesis lenong ka basan, bala ai ki kerteng jong kini ki ba hiar pateng baro, bat karta jongki. Fin Shem hang tu, fin Shem ba u Enoch. Hoi ladan karta ka ba u ka bala atho laispa 100% snem. Henry, kat kum ka jing hiar pateng haka tu ka lenong ka ba san fin Shem u deba lengkot tamdo. Haka ni ka pertai balay na marba yaw Enoch hadin laispa 100% snem jong u haka ni ka pertai la rong no utrai la Shem no ya u bat u. Mentapat ka jing keli ka balai. Ka jing keli ka balai, ongkum ni, unong basa yeng, ongkum no ya u Joseph bat ka Mary ha Bethlehem. Pinsngong lungo, ba ya ka ni ka jing keli dan jubab, na malada fin pulie, ha ka gospel ka jong u Lucas lenong ka ba ar. Pensyam hang tu, ba Joseph bat Mary hoot kila lecha Bethlehem, bat hang tala to bat ba dan jaka yaki. Dan ka weiru ka yeng basa. Hang tu klam shim la tho ba kilet ban kardo kanu kanu yeng basa le ni ban kendo yunu uta uba up yeng basa hang ta bar uta onong up basa ong ba dan jaka sho hang ni kilet no. Kam shim la tho shapang kata ka jing yakren. Te hang ni ngila ban ong ka jubab ka dei unong basa u klam shim la ong e ru namar ba kini klam shim la ya kendo hi ya unu nong basa hangta namar ka Bible la ni ka gospel kam shim la tho shapang kata kai ka bangi ngitep na ka gospel ka David tangkat ni ba dan jaka dan yeng basa na ka banta u Joseph bat ka Mary ba dei namar kata ki hapan let no ka jing kali ka basaw ha ka ni ka por ngila kali ba haus nem ayu la ka ya u Jisu. Pitem nam kani ka di ka wei ka jing kali, ba ki babun ki donru ki jong kita ki jubab ki jong ki. Namar kani kala dei kat kum ka jing wat bnia jong kita ki historian ngila ban ong. Kita ki start breu ki balik ban wat jing tip chapang kata. Hanoi ki babun hi ngila ban Shem kat kum ka jing tho pat ha ka Bible ngin Shem be ba ka jing ha ka jong o Jisu kan dei bet ha pedeng jong honreu hadu saw BC ani shwa u Chris ba dei ha kini gisnem ba ya utrai la kha but ngimla ban ong bet da ka ba ong ban ong tikna mo ha dei ha unus nem mdan e kan nu ka jing tho bala ban batay kata handai ngi shu ong be ha pedeng henry hadu saw Nang ta pat syuk ka jing kali ka bangi khamshim la yo ban jubab ka dei balai u Lucas u ong ya ka Bethlehem ka nong ba u David. Balai u Lucas u ong ba ka Bethlehem ka dei ka nong ba jong u David. Ka jubab ka long ka tangi Shem na ka Lucas nong ka ba arhi ba kran chapang ka ni ka Bethlehem. Ba ya u David ru la kahi ha Bethlehem ba dei na markata la ong ka Bethlehem ka nong ba jong u David. Shushu ngin lai ban pet par ha ka ni ka por ka jinkali ka bangila yo ban kali ha ki wei pat ki Bible quiz ka balong menu u blei u la kala ka bamot. Pitken ma la don ka wei ka por ba la tho ha ka Bible ba u blei u la kala ka bamot. But ya ka ni ngin Shem na ka Genesis hi kala nong ka bahan reu ka dekot bahan reu ka ba penbitar yo blei ka dei ba kini gi breu menta kilas dang ba ne shong kapat bat ki angel ba kata ka long ke ka ba ijli ha khamat ka jong blei ba u blei ula rai ya ka ban pendono ban penjot no ya ka ni ka perthai da kata ka jing shlei jong ka handai ban pelat empat ya ka long yeng ka jong u Noah ka jing keli pat ka ongkom ni hei ba u blei ulaya Shem ning kong bat u Abram
มันบ้าอูอับราฮัมปัดชมละคอดอยู่อับราฮัมดังคอดอยู่อับรามนิ่งกองอุเบลอุลาวันบันยเชมยาอับรามกะเดย์adangin pule naga kitab Genesis kal nong kaba khat ar hakad khot kaba Henry fin shem hangta ba ublei uwan ban shem baru Abram ha Shechem de hangtu ba ublei baru Abram uyo ban ya keren but kajingkli kaba ong ubreu ubala tho yakashiti kaba ning kong manu haka Bible fin shem bala tho dakashiti Once ngi ju modern bed maka shiti haka Bible ning kong dan ru bala juba mo ki ong ba de upol bala thoi ka shiti hot haka testament ka bathmai pin shem ki ba bun tam ki shiti de bala tho leng ba upol Henry haka Bible ning kong pin shem ye kane de nado ka testament ka barim hi ubala tho da ka shiti ba tho hi dala de da ka shiti ban pha ya kane ka kubor but ya kane pin shem ba ubriu bening kong do ubala tho ya ka shiti de David hot David ula tho ya ka shiti ka bening kong do ka jong sha Joab but ya ka ne fin shem na ar Samuel ka lenong ka ba khat we ka de khot ka ba khat saw hey ba fin shem ha bala tho angta ba David ula tho ya ka shiti sha Joab nang tapat ka jingkli ka ba ong Manu bala pendon kam ya ka pulpit ning kong do. Pensem ba haman la ki jing shakri ki baju shakri la ne ki ba ai ka ting ka jong oblay pensem me ba ki yeng ba pendon kam ya ka pulpit. Handai fitip ba kani ka pulpit dei bas dang menta mene handai kala de na do ka testament ka barem. Ba ya ka pulpit ning kong do bala pendon kam de Ezra. But dia kata fin shem na ka Nehemiah ka lenong ka ba pra de kot basau. Ba de Ezra ubala pendon kam ya ka pulpit ha ka baning kong do. Nang tapat ka jingkli ka boong manu ba de uta ubreu ubajrong tam ha ka renyeng kat kum ka Bible. Pitem nem la da ngin pule bahai ka Bible. La batai sepang uni ubreu ba uni ubreu u kham jrong wat ya Goliath ru ya Goliath la batai kat kum ka jing thon no kat kum ka jing batai sepang jong ba undan be karniang ka jong kum ba khandai pot tam Henry la dan pa ka Bible shwa jong Goliath ru ubala dei ba jrong kata ba wat ka jing thia ka jong kumnu ila tip sepang uni ubreu ba ujrong karniang dei na markat kum ka jing tho la ni ka jing batai ka jing jrong la ni ka menter jong ka jing thia ka jong uni ubreu bat pitip uta ude manu bat dia kata pensem na ka kitab Deuteronomy ka lenong ka balai ka dekot ka ba cut way sepang uni uok ba kumnu kata ka jing jrong ka jing thia ka jong ka long kata ba la ban sngow thu ba uta uba thia ka di ka jing thia ru dei ubreu ba lengkot ka renyeng lani tang uba khandai put ru Henry ula kham jrong bat kat kum ka jing batai lani kat kum ka jing khain la ong ba unge ok ula dan kum ba khat wei put lani tam khandiat namar ka jing thia ka jong uru kala kham jrong ka yar kata bat ka jrong te kita ki juba jong kini ki jingkeli bat ka basa ka ba khaddu ka jingkeli ka dei ka jingmut jong bir lahairoi pitep nam ka mut yu bada ong bir lahairoi ngala ai ha ka tu ka sngi ya katu ka ni mo ki sembo ban perkhat bai ka ni ka jaka dei hi bala ai ka hagar hei baka kala shabe no ha kan rat ka jongka bat kala rai tau khon jongka bat ha kata ka jaka kat ba ka yam ka ut kalan yasha utrai ublei ru uyo sngo ya kata ka jingyam ka jongka hangta kala shem ba ublei da shisha uyo I ya ka kata ka ka jingmo jong bir la hairoi mot ublei ubayo I bat kata pin shem ha ka Genesis kalanong ka ba khat rew ka dekot ka ba khat saw
nganget shisha kini ki jubab jong kini ki jingkli baro ru kaladang kampan roy shishu ya pi haka jingtip ya ka tin ke jong ublay tu dang ya long pi kita kiba smart haka tin ke jong ublay kiba penlet jingmut ya ka ban shampang ban sngo thu shishu ik tin ke jong ublay na markat bangi dang tip ya ka tin ke jong ublay kat bangi dang ti jeliu ka tin ke jong ublay kat tangis sngo thu ka jingya de ke jong ibo utrai kadang jan but ban sngo thu ya no la de yo ublay ni ha ban tip shwa ya ka tin ke jong u but ngayai kuntui pi ha kani ka por pin yai ne ya ka ban pe dui kini ke bible quiz na mar ba hoi ha kani ka sngi la poi sha ka banta ka balai jong kani ke bible quiz handre nim kwa ba pin miss no pat ya ka finale jong kani ke bible quiz but ngin yo ban pet ban shim ban talang but ban yo i shisha manu ban job na pedeng kini ki south li ki team apila yo i kini ki tayo ki bala let ange kini ki bible quiz paro kin long shisha ka jingker khu nam ta jong pi we yai ne ka ban shakri ya utrai reng kat lem but ngi leng ba kani ka Potternet bai ngi utran kur khu pi baro try ndai pendap ipi daga jing start ka jing shampang ka kten ka jong u o tran kur khu pi haki banta baro amen.